Kisipai ke Nigeria kila yo ban pelayim ya kawe kalong kemi kabadang samla kabalasya ra borno na Chibok Nigeria kum ka khana skul na du kini kisipos nem baladep harengkat kilai ngut ki khonret jongka ha ka bahadu kombashis pa ne ki ars pa nyo phun riu ngut ki kenthe ki dang don hapo ka jingsha bat koi di jubor la ne ki baja rengai hadu palat shispa praphongut ki na kini ki khna ganthai ki balasya ra bor ki lala ban yo lai phet da dala dehi lane la palai no ya ki da ki le no bako haram na ki ktem ki jongki ki badon ha ka khlauba sambisha ha po ka jela borno ha ka ba katu kat nengut ki balawan phayeng ki la armet ne ki wan phai rengkat bat ki khonret ha pedeng ga jingstom bat don ha pedeng ga jingsha sumar ki jingja syara bor kan hun ki dangde ki jingja ki basngau khya jur hapo Nigeria ha ka ba hadu palat 6000 rius pa prapongut ki khna bat samla ki la syara bor na du bas dang jong usnem ar hajar khat sau kat hadu ka bakut jong usnem ar hajar ar puar kata kenthop ya ki shispa lai phongut ki khna skul ki bala syara bor na ki skul ka jongki ha ka than sha te sep ngi ka jella kaduna ha ubnai baladep ha ka balaya ya baro layo ban pelaj imda ki bor sipai na ka jela samfara ba marjan hadu aspa nyo phongut ki khna kanthai kila sya ra bor no hapo ka secondary school ka badon ha ka sorit ha bernu nadu ka khat sau tarik uyayong ar hajar khat sau ha kile no aismit na ka kenhon boko haram kani ka jingja syara bor kalapan kendit ya ka purthai brok ka wei langit ba menta ki don kombasis pa ngut na kini ki badang syabat koi di jubor lane ki baja rengai no hakasngi palai balala kisipai ka Nigeria kila ong ba kila yo ban pelaj im ya ka wei kalong kemi ka badang samlar ta harengkat bat laingut ki khonret jongka kani kalong kemi kala armet sanbnai ya ikun ha kapor ba kisipai kila yo ban pelaj im ya ka bat kamru ba ka dei na ka sorit peni ka badon ha Chibok ong ka kubor ki jingja syara bor kenhon ki dei ki jingja ki ba dang wan ra ka jingsau khya ka bajur hapo Nigeria ha ka ba ki kenhon runal ki baju don kti ha ki kamra bor kila pelai jingmut ru ban ra bor ki khna skor na ka benta bandawa pisa